Sai simpat kami pasuk keman ti menta gajing ya samlem samenta haka jingpule menta kabi kaba ang sa pansyam ya pi ti kwa ban kran khandiat halor kajing ngapet ikitiki baki brio jungi ki keno ki kran ki ekum nam tai tengap de lang damar balei ba kitu ki brio ki bamlin bha ban comment sabla lane ban ben ban kho kum nam tai nei te ibadang padi ong kum ni namar ya kitu ki jat khana hi ki ba lamir stang ka ben brio lamir stang ka keno brio lamir stang ka penok mensim brio am kekamut kitu kim long kam syu ramanta ibadang di ong kumni mo namar haki juk mensua ki ong kumi ki tu ki brio ki balong lorni lani ki ba mlakban perkhat ki banang tang ban itu khana penhe iki ber khot kumi ki tu de ngi ong kumni ka khana ka khling ka tang ap nei ti ibadang de ya ada ka parsi pat ka parsi ndai nei ap pha thok ya ublei pan sha tap dau kiura nei pan sayong kum tei namar ba man siemru kabayong te de nang takadaw yung ap pha thok ya ublei pha sha tap da ukhiu ra nei pha sayong kum tei de nang takadaw te menta ya ka baro ka ba ngikran khana ngile ngikam kania kadi kania kajutang kadi kani so kadi kani de nang takadaw ba kai baro kabang ngi le income ngikran khana baro khoj ngi di tangki brio hang ni ngi tangki brio hang ni kabor baro khoj tip utei kene mensim kam de ka jungi kemensim ka di jung utei kemensim ka di jung blai trek rat nai kwa long blai yela dia nai kwa buram than nai kwa long kapten than namar ba haba phim tep phim sngothu phim kotbor namar phim la ban pensai sunang tang ban be nyet kamre kitu jing kinya yalam bakla jong pi lakut so khaw syu ra nai lam parti nai kran parti nai ro ya kata kaling nai ro kata kaling non jengmut upaj ba ulah tip hi sa sai phar nang ni skman ki paj ba jong kabri jong trap ya ki kam ki ba phila de blia ber khoj kila de tip lot kila de bi ilun kumno kalong mensuat pinang set kop menta ti kala pausai kedar shano pat pinri saka pat pin keren ko nong yalam saki pat pin nang keren nang ni sekman ubaduk ubarit unong bela uladip tiblut asai par hayo pau ti dena takadaw ba ngani keren hadu ba pin dawit kat ba pinang wet nang keren hi kat banang wet ru kat tanang keren hi namar ki jing persaja jong pm ya ki paj ba ya ki khun kabri hunyo tram ka jing persertok jong pi khun kabri hunyo tram tang utei batiap ya pi ngang la ong lupa nadu nong kong ru kit ako ba kit kumba kit kinong rilang kumba kit kinong salang lada phimla ban kit lang phimla ban salang to kit ako ba kit halaki yeng kisam jong pi kumba pi kwa ban kit ako bakit lakom bakit kinong rilang day namar jong pi ba baki baduk kirai kho klem jing pang kit ako bakit lakom bakit kinong sensar lang kit ako bakit lakom bakit kinong salang de namar jong pi ko baki baduk kirai kho klam jing pang de na takadaw ti manta ngan puli naka kitab naka sam naka kitab kaba hispa sapun riu kan kadukot kaba khandai bat kana naka sam kaba hispa sapun nyau kal nong ka kadukot kaba nongkong hadu kaba arpau ngan puli manta utrai usumar ya kiso isnong ukan pam ya kiri ukan pay bat ki kun swet hanre upan pulom ya ki jing thmu ki bomman
utrai un sensyar jumnom. Ublei jong pha ko seyon pateng la pateng. Haleluya. Kajing yero yo konrat badon bortam. Haleluya. Kasam ba spa sa pun yo. Sisa kalong ke babha ban rua yero yo ublei jongi. Sisa kalong ke badei ban yero yo u. Utrai ubatei biang ya ke Jerusalem. Ula lum biang ya ke Israel. Kiba la penerkang par. Upen kot ya ke bapat donut. Usop ya ke jingmong jongki. Upen tikna ya ke jingbun ki klur. Wa ai kerteng artat ya ki baro. Utrai ulong ubakrau bat ubadon bor. Amla thau ya ke jing start jong u. Utrai ukentiu kerdan ya kirit kiria. Upen hiar kerdan ya kiriu boman. Turwa yero ya utrai. Token ut da kadui tara ha ublei jongi. Utap ya ki beneng da kilo upen kre ya uslap na kebentak kendau. Upen ki ya uplang ha ki luom. Wa jing bam ya ki merat klau. Wat ya ki kun teng ap. Wat ya ki kun teng ap haba kipa. Kenkor ya kabor ukulai thma. Lemne ya kabor ukla kawaj. Hanrei unyokor ya ki bateng burom ya u. Ya ki ba kermen ha ka jing iet jong u. To yero ya utrai ko Jerusalem. To yero ya ublei jong pha ko Sion. Naba ulapan skem ya ki narkang ki kerdop jong pha. Ukerku ya ki kun jong pha. U ajing suk ha ki kaput jong pha. Upendap ya pha da ukeu bakan saitam. Upa hukum ha ka perthei bat ka ketien jong u. Kalapar kala upen hap ya ka yor. Kum unyu langbron usapriang ya utha kum utpei. Upeda ya upria. Lakum ya ki dukot pu haba omla syasyu ya ka jengkrian upha ya la ka ketien bat kapan ya utha. Ube ikal bat kiwa kitut upen bena ya la ka ketien hau Jakob. Ya la ki an bat ki adong hau Israel. Simlali kumni bat ki wei pat ki jadrio. Kem tiap syapang ki an jung u. Haleluya. Kani ka ketien ublei. Tadi nak takadau ngan ong ipi ya ke ka ba pipi yo sngo ya ke ka ba pipi yo i bat ya ke ka ba pipi perkhan ubrio baro hi u perkhan usngo biang haladia hanrei jaru no ubrio uba perkhan ba usngo biang lut ya ladia unang bakala bat unang kalem hanrei ubashania be tang ha ublei uta ubri unjob kata kadi ke jinget ke jonga ha ublei upa jonga ba beneng hanrei amdan mano bala penyelam bakla nang ni sekemat pinumla ar penyelam bakla pinumla hiru ban ku aburom pinang jot hiru dei nang takarau lada pinget tang ha ublei kadon kalat kalenti lada pinget tang ha ublei kadon kalat kalenti lat kata kamot amdan jingkermenchu lakut tang ki banget bat ki ba kla naduk do not naduk sim joki hau blei ku pa wa beneng kita ken lat yem bat ken yo jingma no try blei ku pa wa beneng tang kata ti tang kini kentien ku blei sibon ni pi bro